Kane ka dei ka surok Mawlai Bypass. Ka surok hi ka la dep artat. Kaba dang sah ka dei sa tang hangne ha por ba lait jingkieng shuwa ban poi hapoh Mawïong Rim. Ngi ngeit ruh ba lada kane ka surok hi ka la dep, ka la weng shibun ïa ki jingdheng kali ïa ka surok bah Guwahati Shillong Road lane GS Road, khamtam eh ha ka thaiñ Mawlai bad Mawïong. Kumba ka long hi baroh shi katta haduh mynta, ka jingblock kali bad ka jingdheng kali ka Mawlai bad ka Mawïong kaba la long palat haduh katta katta. Kat haduh ba ki khynnah skul bun ki la sahkut shiteng lynti na ka daw jong ka jingblock. Ki nongleit nongwan, ki nongleit ïew leit hat, bun ki la shu sahkut lane leit noh da ka kjat. Te ngi sngewkmen shibun da kaba ngi ïoh ïa kane ka surok bad ngi ngeit skhem ba lada la plie ïa kane ka surok ka la weng noh ïa ka jingdheng kali. Sngewbha ai khublei ïa ka sorkar kaba la leh bha bad kaba la shim khia ban pynïoh ïa kane ka bypass ban pynsting ïa ki nongleit nongwan na ka jingdheng kali. Kaba dang sahkut hi ka long sa tang khyndiat kynsoit. Ha Mawïong hi ka dei naduh na wah, na ka jingkieng ba la dep, bad naduh na wah shaduh sha Mawlai ka surok ka la bha bad ka la itynnad. Kyrmen ruh ba kane ka surok kan ym sniew noh tang shiteng por, hynrei ba kan neh, ba kan bha. Ha juh por la kyrpad ïa ka sorkar bad kumjuh ruh ïa ka department kaba dei peit ïa kane ka surok ban pynkloi katba lah ban plie noh ïa kane ka surok. Mawlai Bypass.